bom, ne bulet putih bom. Dah aku senang mah putih bom, awak senang bawa tahu. Ni mah putih bom. เป็นแคระกะทมาฮัลลากะรีบันอิมกิปะแตงบัดไลลูดกิลองดีนกะจิงยาคีกะอสิสยอนกะลองกะบะจายายเห็นเรวันเป็นกลุมารปัดดากินีกิเวปัดกิจัยเป็นเรียวบาเลงะองกุมตาลาดาอมดอนกะนูกะจิงยาคีngi ju yo idur bat yo i kerteng bat ya kini ki brio ki badon ha kata ki pulit henry ka basngulingo pat basisen baladon ka jing yakhi la hangno ha ka jela jungi la dalong hasor ni khapsor pat sekinong kendong ngim jula ban yo i ya kadur joki om tang kata henry wat ya ka kerteng ka jongki ru ngim ju yo i satia ha ka uniform ka jongki ba kan don ni sno kata ka bangi jutip kum kan nim pliet hato kimdai ki basuwan nangno tang sisngi asngi shani namar tang ya kita ki nim pliet ru kimpat yo hap ong hi ki dei ki banabar kini ki pulet ki bawan sisya ban yada ya kani ka sarkar bat ban bom na phangbet ya uru poj ba namar dei kani ka sarkar hi ka ba pha khnang ba wat tang ya ka dur la deru kimnut ban peni bat wat ya ka kerteng la jong ru kimnut ya thu ni peni hangi poj ba kani baro dei kabut jong ka sarkar ban pha nyombet nya phang la dayakhi ukun ka bri nyotrep la hangno ru kani ka sarkar kanut bet ban aibor ban susian na phang ru namar kam khin snap ai kani ka sarkar ka bangta ka balayalam da kani ka sang npp sarkar bat pulit kani ka jingakhi jong ki action kam de tangyaki hinre kini ki pajba ki akhi kumne na ka banta ka lawe ki khun ki ti jong phi ki pulit ru balai phim ngau thu ya kata imat kapor kalade yangi bangin yami pajba bat kapor kalade yangi bangin ya donno kajing ya teli ban bebek no ya kini ki pulit ki balayo ya ko hukum na ka sarkar ban bom na phang ya ki ru pajba nang ni sakmat le kijing alor kijing ladangi metelino namar ngilayo i bakani ka sarkar kadai kanong senran ya ki dekhar lani ki barjela pat ya ke company jong u ukasi unsa sulong merawet halaka jong kari ladang idang ya ibu teng bandono ka jing ya teli saperkhat pat puson hi mapi kinong sngap bat yo i hato kani ka jing kran jonga kadai ka babakla ni kumno lada pisiam bakadai ka jing kran bakla tungnya kran bat pen ilang da ka ba comments hapo jong kani ka video kublai sibon ya phi